ka yeng ka Shiri District and Session Judge ka East Kasil District ha ka no pai singi ka artarik ye yong arajar pusau kala ajing bet news ngi ki bor pulet ban toket ye ki khot ka Khasi Student Union KSU South Kasil District Unit katau samla shan bor lang shati bat usamla mesadap skambil kibala syakam namar ka jing subadon ti jengki bansyo pat penyap klep ya arngut ki barjala men ha ka janmit ka arpnyotrik luber arjar pusau ha icamati kani ki jing a jingbet ka yeng ka Shiri kalong hadien lara tian bisyari kini ki arngut daki pulet kato kat ni kenta hadien bakila syakam ha ka step senia ka artarik yong arjar pusau nawa utim bat sai sopen kumman sikudo baki arngut ki barjala ki bla syapanyap klep ki dei ki bla tip kerteng kum Ishan Singh bat usujet duta pat haki artli ki ajar ka arpratrik luber arjar pusau daki bahing jeng kitei ki barjala laong bah ka janmiet ka arpnyotre kitei ki arngut ki lasak takti kat ba ki dangwan pai na ki jakabala kumba ha ka pos san baji tam bat hnriu duna ye laong bayo Ishan Singh mariapoi hajan ka State Bank of India ulah sak takti hagit khot ka KSU bat syapanyap ru hapreng yo kat bayo sujet duta pat kadei hadalda belaja ka cingtakti daki khot ka KSU bat syapanyap harut surong hakini ki artli ki ejahar la kedouru bakal don kejelang persya eka Citizenship Amendment Act arjar kat khandai bala khot penlong da KSU hayo chamati ha kapor mensingi kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tein em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing keli minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Rai man kapor yim ju yo ai ka jing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana ki yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ka jing bam bantei ya ka men ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ka jing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila ban yo na ki jing bam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya